OMDC ka Voice of the People Party na kalengker dem like Kro constituency upadai ru joint secretary jong ka party uba Shembor lang renja ulayo ban pha da ka dorkas ya menteri ka sarkar pedeng upadai pej ya ka Ministry of Road Transport and Highways unitin kat kadri haka arpsan tarik uyayong arhaja rapnriu ula pha da ka dorkas bat kene ka dorkas ka bala kedau ban yarap kerki halor ke jingjia ka bala walam sya ka jing mensau bat yap briu man lakapor bat ke jing bam sngan ka surok ba shilong penusla dauki Kumbala penpau haka dorkas kala long bantuklar lem halor ka jingyap bat mensau ni syak penjulor ki kali ka bana kapor syakapor haka jing pentre jong ka company NHIDCL. Kumbala kadau hang ne ba om dunai ya ki spongut ki mensim ba kodor ki ladu eno ila ka jong ka jingim kalami ru ka jing pha tuklar ka ba kerki ban pentikena ya ka sngany haka le ka wan upaj ba. La penpau ru leng ba na kani ka surok kala dei ka ba penias no bat ki snong ba pau jong ka jela haka ba kinung jong kai perthai ki jusung tenat ban wan kata ka maulen nong bat snong pedeng. Ndrei ka ba penkim mensim ya kinung cunga kai perthai ka long haka ba yadai bat kani ka surok kibun ki jing penpau leng ba kani ka dorkas ka ba pila ban pulih hang ni